Ti perlu sesin aku beli pi bepet ya ka channel ke jonga man hak ni kasio mentang ngarang kre an ben ni po jiao ban nganya artat sa ti sepo mulai ti perlu hang sini mentang ka bingin yakran ni masih yakra artat sepangkan ka jingdeng kali po sor selo lo ngamba kani ka jingdeng kali po sor selo mata dai ka lo bajur ha pet ka wini kita ba ka jingsu ka jonga kani ka jingjur pula ka jingdeng kali ne po sor silong kolong nomor ba kajing duna pelat kini ki jekaban penyeng kali kata ka dikoi gai da ba ngasham ha mga kumu we ni ki beri baju lejuan malakasni bet baju yal nanti malakasni hai kini ki surok sor silong ban ngalap kan ka jeng kali kolong baju rabat bun ki beri mo na ki rupat ba ki nongnya kali ki debat si ni ti pher pher ban kumcu hadu mo phiru phia pen pawela ki jongki daw kan ha bai debat kan ka tinjur ka thengkali andrei nakaliang ka jonga pan pedisimen nga syam yakwi per ka daw kata ka daw kolong ba ka jingduna plat kan ka jakap ni kali kan ban nomor baga duna jakap ni kali ta ka daw ki nari kali kamai iru ha ben sujeng parking kumni hapo harus surok ban apa senjai nomor bomdan kata ka parking space ne taka jaka pening kali ke ba tikna man wat ki beri ba trai bakta ke bali sala ki jongki kam ki jam igum turu di kali lejong ki haben pening kali be harus surok kumne nomor ba wat haki office ke ba ki teriru kam dan sta taka jaka pening kali ke babyang ho kat badang mi kisni kat badang ya ki por kisnam ki beri kila nang kami ki ban kila nang ya ti el jongki kali mo kali ane ki asakar kumcu ban ya bi kham kule ban si kam ki jam ki jongki badru ban kham suk hakal kawan ka jongki hari ban kala wan rapat ya ka jing kali ku bujur po ka nong baslong tar hadu ba kini ki menteri sarkar ru ban ka sarkar jala ka basan syar bapet ya ka suk kasan ka bha kam ya joka jalaru kila sung syam jing ya ban pen bha na ban ni ina banta ban lat na ka jing theng kali nomor ba kawiru kolong ba ngiang ne po sor silong na du ki por ba kham handai man chwa ngim dan setia ita ki housing plan ku biang ane kata ka plan ben ban sna jing kata ka ru ko biang ring la susna bi hala ka jong common ban kam du setia ka nu ka an mo na mi som ban nim sna jing plan ahmad surok kumata bingi saki hakini ki lan ki thanang ni pet ki jing ju ki bri kilong bet ki sedang nadu na po surok banyak ka sisa dara kini ki menteri sarkar ki MLA ki ba ngi ajian khanang mangi bakin tri nak menta ka bha kamit jo ka rigja bentrio dara kilong sya ki ba sta dara kilong sya ki bri ki ba sta dai kemut ki la dai ban bu da ka kendon an kan ya ka bentai ki beri ki ba sna yang ki beran jakahan ni suruk ruba lakum lukum kem dikin ban sna yang san pho mi tai ni na po suruk rong hedi ban yali ban pelat kan pelat jakan suasan pho mi tai na suruk rong khnang ba hakan nu ka por ba kala nang ya kisnam ki por kum to mo wan mata udi usnam ada fulai ru henri lal jaba kala poi ha kisam arhajar sanpho I kemun la kan lesen penhe ka suruk handai dai sna yang pelan nadu na ni na jan pelat dai nalong nadu na rusuk pelat kan kemun kawan ra ya ka jingdeng kali ban kalwan ra ya ka jing ia kan ban penhe ka suruk hadian habut pan ha ki pating ban sawan long kum ki nong mi khmat ba I kam to ki bni jingai kan ya ka jing ia jo ka jam tu ka ban sawan cha kapan sawan cha haki sinam ki ban sawan kan hadian habut omon pete ne ka ba menta hari ka basusi kalong no pad pada bangi kiri put baru ngirang ya dom pelan ngeji dam liru daki bam yi jingai na menta ka ja menteri ngeji dam li tang na menta
bensiyo ita I bay dawai ani ita I bay mlu bay sini ne kam tam hak por shaling ya biya tamanyo ya bay kiya ru besya sya suksit tu kapo surong takadaw sayo ru ki amli ki bam is ngai ber ki bam lerkam nuru ban ngaru ngakram jak ba persa itan marba ya le jong ru ngadi wen ki briu ba jujit ki nong ikman sa kai ndor watawan hari ngasiko pen pau pada kumengi ban mentah ki mulai ngil ayo to nong ikman uba tebit sisa hari haba ya pikui pa constituency pada ru ngi sudi ban ya vote lang ya ki nong ikman ki bai is ngai sa kan mentah ka jap ndru jong man pe itu nong ikman uba suwan ra bisa baju sampai salantar marba kamon raj bantoi ja ki riu ba ni aka jam riu bro koi ban sakawi ru pada ba kham kong sane akalong ba ngiren kam palat ni kita ki parking space ni ki jakap ning kali haman ne ki office sarkar ai barka sarkar ru kala di banbu kan ka kenon ai ba kinun ki company la ni ki riu simat igam tu ik berbu kinun kin ja office ha ka baki nong tri ki yabun I gum to kila ben biang ba kan jaga jaga ben kali ru na banta ju ki nong tri ke jong ki khrang ba ki nong tri jong kinu ki company I gum to ru kum dik men spin ko surok mo kum shu ain sawan mentaro de larang ya pe ki nong ki restoran I gum to ru ki ba he kim ju bu su kan ki dukan khma surok han kila ya le ben kri arta jaga jaga ben kali ru na ka banta ki customer ke jong ki nani kum ki dukan ki ba he bahan to ru kirukan ki bakham he mo ki kompleks kan ja mall kum to ru ki penjang ya ka jika penjang kali nak benta ki ru ba nak benta ki to ki brick bawan hai to ki dukan ke jong ki khana ba kan kata kan ya ka kawan ki ru ba abat ber ki ya ja po ki suro te ba phiru jale ban ajing mo langkan ha ka bai di ber kan ka jing jor pro ka dheng kali ne po sor sulong long pun paulang ki jing sungu ki jong phiru ling ba ki comment sane po comment section jong ka videos ki jong am tahan po YouTube khrang ba ki bikir pit baru na kalen ki ni opuli lang kan ban kin ya sungu thu bat kan man ra ka jing thu kan ja awareness I kam to long la ne kan ja jing sungu thu pit ba kan to khanang ba kin sungu thu kan ki pit baru wala lam de bendan nak a ru han de nak bo perkhat la jong naka jusnutu ka jong la jong customer ka jong ki kan ni haban ya suntu kan kum ki para brimo ki bai imlang marba ka ne kari ka jap men terap kam ditang na menta sim jong jinu handre ka di na menta jong baru ki ba ka anok krisnong ka jong ka brimo terap ikan long ka di lang ka jong ibur khot dia menta ni yang pening suang ni jat bat ngan beting khana be pisan jat mo te perong mentapat inya beting beng no ya kha khana ka jungi mo benya khana du mene ban ha ka be de bat kanika jia kar ka jungi du mene dong ba karis phang jong ka jimom beng ka parking kalite pit kum mentaw tang ni ru de kali kum tu ham spinning be po surok haru surok ne nomor ba kim de setya ta jaka set kali ke bobyang nani ka parking space na benta ban set ya kali ke joki ban shirkom na deru kum bong tu bai mal ye hai kini ki benai bal adam bong ba ki bri bom dojikan jaka jaka set kali kum de shub menthit kali ha ka jingsu dei si shirkom da perkar su ya hami su dei hikan marba ni bring la shoti kali arlai telir harga jaga set jong pan im den ka kumbang ngaru wan kini ki taxi lokal ru kim yore ta ka parking space ba biang ba kinyeng mulan kata taxi stand ba kinyeng kanang ba kinyo ban penkiu penher passenger to hari hab su penyeng ba ki surok hagil tisike ban kawan ra ya ka dheng kali bajur ba ra shopping kali kum tu kan pese bakad yang rupen kali kamar rupen kali katuan kali ka wen ki daw ba pelong ban ra ya ka jing kali ke bajor ya te ngaru ling ba kan ka videos ke jonga pensu kan ya fikir rubet ba
ngimdikin ban long ki bibri ba kham ko haba nya kalimo haba ngidun kali ibang thien ya perkhalang kan namta ki biru ki ba ki ba ya pren kamna ka surok nomor kan ka surok bom tare kamni ka jong phine kamni ka jong aru andai ka din namta ka jong baro ban lada di ki bri bukan bana bar ne bana poru i baro i pren kamna ka ju ka surok kan ban baro i sew lang ka ju ka khajana aru nak banta ka surok o ba ngi sew tang marwei ne tang namta kadi lani ba kadi ka suruk juga rusima jujunu handre kadi lam ta jomboro tingi habnya perkhalang kan na kabenta kiwiru umon penyeng kali bahye I kada balap besar nomor babun sin ngaci siam baru ba kiran ki jat brewan watang kitu ki samai kum tu besi ya nya skuti ikum tur dei ngasi lab ha ba kisngo ba ka skuti di ka beredong takara ki penyeng kelumar bija kanu ka jaka bikimon kim perkhan ba kaman ra ka jing blok kali ru pada Henry tang pelak biang aljong kira sungguh biang sungguh bet katuan kari kebun ki dawa ka pun rak baru ya ka hengkali nomor ba ka mindset ke jongi ka dong chi bala ni menong baka jumu berkat ka bol berkat ke jongi ong kadang lingkot palat kadang dom palat takara ngisa le ha tur kamru ngim berkat mentai ki Henry berkatan mental jong siman nanti ngasu ban kentulang ya pi bro ki parari ke pelok perjoro pe yang diga videos ke jongaru ban ya longki break badan buram badan akor kan ban ban ya pening kali kelumara ne ban ya nya kali kelumara imo khamtam ya thake surok pat ba igam tu mulane wan hai surok dong makanaru dai kawan raj blok ka bejor hatela da ngisu pening klem akor plat kum tu ban ah ka juga puru kasu ban penpa ki borsnong bortharu kan ba la kam no anak menunggu di penpiang kan ini kita kawan pening parking kali. Kemtah ini wan kabos ih ni rudai, kan bosau. Kami orang kerja pening penpiang. Habis ini serok kami dari kapur ba hati kita belum school belum teri, dari kapur kita ba Y school Y teri deh. Kamu rajin hengkali bejor ba hati kapur. Ada isu yang keluar ke bos kan nang tas kawiru nasi labhai kini ki auto kamai rum tu bonsin ki supai na pering surong ki sim U-turn mo bang si ong khten pharang sim U-turn pen phai kali na pering surong ai gum tu kat ba ki lab ki sim tu kon ra ka jing men saw ka jing kendit ki banyak kali ru ban ka pen poi ru segi jing accident ban ka tu kalong ko ni ki jinglek ki basniu phakan ti to nginya kran bet no ha kan ka topik pada kumno ban pelan nak ta jing heng kali ha ka di bet kan ka bentaban umon pelan ka jing heng kali padai ha ka jing sungu jong ahing ong bang ngidon kaban pening ki parking space bebiang kan bet ko matali se hang ni ru dei kan ka truk kin jor hnya kar ko pening dia ka truk kin jor pat pada kamlong ko bebiang kan nomor ba se gidon kali pening na situ chaka diang sakamon igam to pai kala wan raya ka jing blok kalipat hadu se jerong kan ko ni ki jing ya ka ba kraw tam kumbangong di menlong ki nong sung ki ba dan burong ben akor ki ba sai ka jing mut ka jing perkhat kan mansu jelung hanga palat dei bersunguh hanga mai bersunguh haladi simat lagi ke berkhon hari ni di benung ke ba jengah ke besai kan ka jemput kan dia nang ta ru kumbang khana menya dei bong bang hab benung ta ki jika pening kali ngasu sunguh ban jemput ba simut metalara ka snong ka thau ka dor bar snong kan lani war ke rupat baru dei benan jaka ha jan rut surok ai kum tu jaga ki bahe lera kiyo tang kajaka belum madan to laram siang do blan makanaru andri ban ai la no ban ki kali ban pelong parking space no kemen kinyo ya ka jiyo nong ru to kabajur kan galong kababun kan long ba ai kam ru dai kemen jo ban ai kena samla kena snong kena dong kum to bikin pen up kali pen bet kali to bat krong daka pisa bai pin kali mo arpod ning kas kan ta igum si ili apumut pran lane khandai lad igum jong ka muda am to
darali atur kum kitra jakala ne ka jaka jong sinong im turu kum kayu ya ka jingmi kan ne kum ong hai kiti nong wi ring yu ka revenue kan ni ka penkyo ko nya ka song ka thau ne kum juru ya ki tra jaka igum to ban ha ka ju por ka nyarap ru kan na ka ban pelat ya ni ka jeng kali te ha ka ju sungu jong ate nga shu sungu ban ai ita jingmu di baret mo dara dan pring jong phim to ki bas sungu ya ha ru kum pedang lada pemsungu ya habru te kentan amlili re ban ya iPad de wipat ke jingmut kan pasunan te produk tang akum ni nga pen kuno arta de ka videos ke jonga bakba man tak si ban in session yang hakwai pat ka por hakwai pat ka videos ban in se khanaru khambun spang ki jing ya ki ba ka jap driu jungi ka jusam ha ka be de ban kalit kawan ban hakinu ki benta jong kakya ka shon jokari ke jap bendrio te perlong bi tang ne kini kentien ngai ko bli pi baro ban ko bli shibun ya pi nge se champat ko bai pat kapor ko bli shibun